ka senjuk kirang ba shnong nong lengdo nong kra ha ka arpon nyo tarik ubana yayong arhajar arpuar kilalet ban ye kendu yau executive engineer ka PWD Nongpo division halor ka jing pensateng jong kontraktor obale simti ban sina ya ka surok hapo ka te ka shnong ka balong hapo ka jingilam jong chairman ka te ka senjuk uba Livingstone Pamshong rengkat u secretary uba Cyril Makri nang tau ba Matthews Maring ubri rang ba shnong jong ka shnong Mauyong Haka jinge senran lang jong kidkot keseng HNYF Northern Region hapo ka jingilam jong uba Marcus Martin ubri presiden jong keseng na Northern Region nang ta uba Don Rekshar usamla Sylvester Shangpliang bat QA habai keren bagi te ginong yalam hadin ka jinge kendu jong ki bat ka jinge keren bat utu officer ka PWD Nongpo division kini ginong yalam gilai thu bana kaliang jong ka office kan saile ban penbet ya ka te ka jing pen sakut jong kontraktor ya ka te ka jing pentrei ka bala sakut mentah la bon snem Henry na kaliang jongki kila dawa belada umla ban pendep ya ketika jeng trei dei ban pakno da wepat ubala ban trei ya ketika kam namar baro si kata kene ke jeng persateng jong kontraktor ya ketika surok kalalong ke jeng wit bat ke jeng penjenjar ki bat basnong ki bat let ki bawan kam tam ha kapang ke sitom bat ha kamit ka yong to na kaliang jonga kum serman jong ka senjuk jong ki riun nyong tili ki sunong kumba ka sarkar kala ai ia ka surok ban siang rong ha so sunong Mauyong ka bala sungson na do usnem arjar khra ki niwan hangne ia ka ban punten mau om tang menta ndre na ka por ni lawan ka jingwan menta hangne long niwan angkat sur jong paiba niwan hangne manikren ba ban berpat do ku por ya engineer bat STO ban ada cukup pol ya kan department hi bakan singkia no ban pendep no ya kate ka pending work ka ba ka sarkar kala ai na da kisnem ke bangla ke umne bat ba pai ba nong sunong hi hadu menta ni kwa ya ka ban yu ino bat twi nanti ba ka serok sunong Mauyong kan long no ka serok ong Mauyong bat kenang ba kan long ka ba ai ka jing secretary ban ka super sign ha ka lek bawan yang ikun kinong sunong surok ke bacengai lai kilometer ye enrei ke pelungo ini ya nak batam kita ke kilometer di ar kilometer kila adep di ar kontraktor enrei pasulungo apa nuwe kontraktor boleh pensa teng ye kene ka jing trei ke ba ulayo but ni kenu engineer ke ba khamat ka jing nawa ka ji kelong ba udi ban tha yo kontraktor ban pendep ya kene ka jintre frok kumbo layu tendar bom dei ban sateng ya ke jintre bat dei ban ken do thala ya ka spa pai ba bat ka di ban ru kam dei ban ailat yu ba unle kan bo mon nimte bo dei bru juno bru jong no handrei ka ba kman du kolong ba udi pendep ya ka kam ko bo layu te ngayo ban kan sibon mo ki kijing sakut kijing sateng ki komgine ki ji pentrei surok apapun ki snong khantam kanong kra nongpo tu nongkra ban repair no etika surok nang ta ban implement susu ki surok ki lese ki ba dang dot kam bat ba kmat do ba kinsim khia ban sim action yau ne u kontraktor po uba la pensa serak ya ketika surok ke ba nakalian kan kelada isu tendari di ni nakalian keseng HNYF hakerteng jong ka joint action committee ketup ikin rusno mo ngidon lang ne kroi ni wan ban pensko ya kaji sukhya kumbangil ong ne ka ba nakalian jong sokar sakajela gini kimju kloi ban paikmat sa kinu snong jong jela I kumba kidayo som suki labiang iki mo ting habang ngikran kasuki kabaki song kadin tapai ba te anda kilayo som kasuki kiklat ipai ba te mismo dai bonon ba komigine ki officer komigine ki nomi kmat ba kinuan sakmat ban sengap ya kijibut supai ba kay ka bau pai ba don kap nomor haka jela jungi hi kanai fokusan ki ignorap kita ignorap pumi ki so ki pai ki keba mo ki babon ki liang
te lada baru kini ki nong shung ki kendai persen ki ba dei no rap kin shung kilo ke momot mo non kam shu ban ya kran ni kene te namar ba ni so tho ba ni kum ka seng hi bat ki rang ba shnong ba fer jong ka dong ba ka thai hai chalai bro we kam tham chno kan dong ni wan chap sarkar ba pun sngo pan snap ya ka jingut jinam sampai ba nong shung amat di mangi ki ba penlong ni phi kum ki kita ki nong mi khmat kita ki obser rada phi le klat ya ngi kum no shnong phem connecti ya roi ka par kam tam bulum jungi surok ngiru ngi kloi ban klat phi la no no ko po te kene dei ka kubor na ka chunaf ha ka chatri jong ka joint action committee jong ki shnong kata kawan adu pambir lum pambir tham pamadloi ka umsekan moyong bad pamterlau ungai kita terder te ngamkan nam ta jungkine ru andrei ngakran nam ta juga dong ribahi bro koi kesorkar pai kemat no sa ka jela ke sini kamtam ginong kendong bakin wanra ya ka surok ke bobeng ba nginkiu sa khon sekrang kum bangil adap kenteng ba lada pimla kamta de kum don jimot ba ngijit ivi kum ginong kemat lane ba pilok ke ofsa te kene ketika kebor ke ba kajing sngo gitar no kajing sngo anong jing sngo bamla priang mo hadin bangil ayo ginum ikmat kiba yar jumut cipat hadin bangil yo ya ki obsar kiba nang lasap bala tiplut ru pinang pensadin ya ban pendut beng ya cinun kam cini ba tinang yang seng HMIF ni syakri ya ba habakiwan ban ut penam barbor ngilong kibala kloi ban sim ya kene ka senjam sakmat ban lek pen sngo pensap ya ki ofsar syaki nomi kmat nadu ki mele ki minister ki MDC bakin paikmat kamtam ini ki badang sadin tinang yang keseng kadi kata ka pelong ingi banwan rengkat kira masnong bat kinong snong hakan ka por menta banwan kilo engineer ban pensngo ya kini ki jing pensadin jing pensateng ya ki project lah menong no ki ba la det isu na do ki arja khamyo bat kasap penting hadu unta arajar apa